Ab jingma lengba ka jingya bit sa ka jingpang bat flu haki breu kabala ban kta bat shin kloi ya ka jingim breu ka pertai bro kawai kalade ban mat lupa ya ka jingsha pen saja ha ka jingpang coronavirus kabala kta shikadai ya ka pertai hi baro kawai kabala wan lam ya ka jingyap kabadaki phau hajar mut kamtam kabalawan lamro syaka jingkerdu wat hakabam kadi jongkin nong shong kibala syakta haktega klam coronavirus kumta kibriu jong kano kari ladai banlong kiba husyar bayo kawan jabiang kum kini kijat jingpang sasisin pat hapo jong kano kari kabangi kwa ban kamyangam ciliw hangni kalong ba manta ka perthai kelas tang ban saki saya ka jingpur state jong ka jingpang bat flu kabalaya bit state shisha nakiwe kimarat shakiwe pat lakum ka jingpang coronavirus kabalakta kamtam hakis yar kisnyang kimasi bat hakiwe kwe de ki jat marat kibakum kibreu ngiju penon kambha ban bam yaki bat kabala ban ap jingma menta saya ki mensimbriu namar kanika jingpang menta kelas dang ban yabet sah kibriu kibajubam bat kamtam hagitu kibriu kibadai ban pej bat banri ban sumar ya kum kite ki jaj marat kat kum ka jingwat bnya lengba ki scientist jongka script research institute kabadon hapo California USA bakate ka jingpang bat flu kalong kabas tepha ban trekam bat ban yabet iwe na iwe pat hakaba kila kuburu bakala ban long sakawe pat ka jingpang klam kababu jingma menta saya ka jingim jongki briu bat kilaya thuru baki bayabet yakate ka jingpang kumbasan 4% kamet jongki ka kloi ba ban syakta hakate ka jingpang bat flu bat ban peniap yaki benta nekit kotmet jongki briu kibayo ban yabet lengba kate ka jingpang bat flu bat kumta dei ban long kiba husyarno lupa yo kan wan biang ka klam bashir kai sa shisin bat lamaham kite ki nowatnya ya kate ka jingpang bat flu